You write down was Bakhuid number live spa live 100. Shaduan trying in kiring kadbadu. Shaduan trying in kiring kadbadu. Tajinya bakut badu do trying iangu. Shaduan trying in kiring kadbadu. Hakakateng ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lambat kajing selok jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara hakan ek step token ngin pediang yalade bangilong kinong pop. Ngin pediang yalade ba ngi lale ki ba persya ya ki jing hi kai ki jong jisu ba de ki jing kwa ki jing u yang i ban im de ban le ha ki jing im u khot yang i bangin but ya ki jing im ka ba la im ba ki jing hi kai ka ba la hi kai yang i ban im han re ngi pat bon sin ngim sem la yo sngo la ne ngim sem la ban le ya ki ka ba la hi kai ha ki jing im ga jing i ngi le persya da ka ba ngi le ning im ya la ka jong kamon ne la ka jong ka jing sngo bha den matagdaw ha kan klamat token habang yang hakmat kaduan kadupat ka jungu ban simbenta ha kan ka jing knya ka bakraw tam ka ba ulai na ka banta jungi ngin pen khut ngin pen subai la de da ka bangi pen map na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki lat ki tam ki dona ki bangi la le ha ka jing em ka jungi ngin pai shakmat ukpa ngin pemab nak banta kene baro lang ba ka jing duai jungi baro lang nga phla haw blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ka jing prokhat da ka tin da ki kam da ka jing leklet da ka jing le palat junga da ka jing le palat junga da ka jing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa katay sati ya ke angel bat kirukod badya pi ko hanmen ko para banduay na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama pi ki pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom chukod amen try kindrat ko blay isne yangi Try can rat go play is yangi Christo ma go Christo ram go nong penim changi penim yangi Try can rat go play is yangi Right and right go play is yangi Christo ma go Christo ram go nong penim changi penim yangi to ngin ya duai Inang yai duai na gebanta ke jingkot ke jingkia jong ukpa Bakhuid jingi Pope Francis ai ba ke jing pansle ke jong try ke jingta ke jong try da ke bo jong ke jing 8 ke jing isne ke jungu da ke bo jong ke jingkot ke jungu unyo shisha ya kata ke jingkot ke jingkia ke bapura ha kamet bat kamen sim ke jungu ngi duai ru na ke banta kilong ying long sam ke badan hapreng ke jingpai ke jing yapra hapreng Kajing bom sutho si kurem silok si tengah si bahing hasem ai botrai un kta ya kedanod jung kito kilong yang baro bakin yo ya kajing yalong kawai ya kajing it bat kajing tele
Yang ya dua rukum jo na ke benta ki kena metrik jungi ke batho exam benta ke sngi ke tho exam ka subject bekhadu jungki haunus nem ai bot try nang pensle iki da ke bo jung ke jing start da ke bo jung ke jing champang ke jungu bakin la ban tho bha ke exam bakin yo ke result ke babha to ai ngi kerpat ko blei badan bor baro bada ke badur ya barabor ya ki ke basisha bad ke babej ngin la ban pendep ya ke bapen sngub ha yeme ha ke tinro bad ha ke kam tau try jungi Jesu Christ ukon jong me ubi imad basan sha ringkat bad me ha ke jungi long ka we jong omen sim bakhuid ublei junam la junam amen. Ko kon changa lada piwan chakmat panchakri yautrai tu yai sa ha ka hok bat ka jing ting burom bat tu pen kre ya lati na ka penta ka jing pen shoy tu pen be ya ka donot chong pi bat tu yai ne tu pen sha ya la ka skor bat tu padiang yi kitin ka jing shempang bat wat chu le ker ki ha ka por jing lanot tu yai ap ya ka jing yai sha utrai tu sno ha u bat wat ker ki khnang ba phindu blong ubastat ha baro kiliang to priangkat ka bachia hapi patukit yaka ha ka jing snusi ha kita ki jing kala ki papen po yapi to long ubayaisha nabaya ka ksiar bat ka rupa la phrang ha ka ding pat ye kirang dajit ha ka paswa ding jong ka jing sha le rang to shania ha ublei bat unyarap yapi to karmen ha u bat un pen be ki kelenti jong phi to ne ha ka jing ting burom ya u bat to he to san ha u Pi ke bating burom ya utrai to ap ya kaching isen ei chung u bad wat pai ken riang yo pi ken lon pi ke bating burom ya utrai to shania ha u bad ka bai nong chung pi kan wan klem pep pi ke bating burom ya utrai to kermen ya ki ei ki babha ya kaching kemen ke bane chunom bad ya kaching isen ei pi ke bating burom ya utrai to i ya u bad ya ki donot chung pi en sapen kemen How da perkat ya ki pateng benriu men kulong patupej uei ubalashania how try ubalasha pen le ran lani uei ubayai ne scam haki hukum chung u bad ubalasha ino lendet na uei ubalakar pat yo u bad ubalasha kentaj na ba utrai ulong ubasngolem bad baisen ei uma piki pop bad upalaj hakapor chingchanjar bad ulong kasti chung kitu baro ki bawat yo u hakajing shisha các tiên trong trai như sau ngồi yào play sam lai punyo number nhiều spa kat kendai nhiều spa kat kendai Ka jing pen
Jaru bay jengau kungu yaktin chongau ngutrai ukpa jengau ni jauh bat ngin yawan syauta bat ngin syong ne baru Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Markus kaburam hame kutrai Hakata kapor u Jisu bat kisenran jung u kelihiar naulum bat kelalej langba ka Galilea bat syam lakwa bantip manu ru ya kata namar ba uladang hikai yala kisenran da kabong haki yau kono breu NSIT ha kikti jong ki breu bat kinsa peniap yau tenda la peniap yau en samipat hadin Sngi Henry Kim Snutu yakata ke jing hikai bat kila shepting ban keli yau kila poi Kapernaum bat haba uladan hapo kaying ulakeli ya kisenran piyania ayu halanti Henry kila shu ngap jar namar halanti kila yania paramaki shapang uei ubakrau tam te ulashong barolokhat yaki khat arngut bat ulaong haki jar bakwa balong ubanengkong ude ban ken yalade ubakhat duwe bat banlong ushakri yabaro ula shim ya weu khna bad la penieng ya u hapneng chongki bad haba ula piam ya u loong haki jar ba pediang snobha ya wei ubakum une u khna red hakakerteng jonga u pediang yanga jar ba pediang yanga jar uba pediang yanga Henry yauta abalapha yanga Ka gospel jong utrai. Kajiyaro yamek Chris. Lengba ka gospel ka bang yos ngau mentan u Jisu u hikai yangi baru khot yangi ban em ya ki atli ki phang ki bangila ban yo I bad yos ngau kapang kemenangkong kabau Jisu kwa yang abade pi ban penyang lane ban em ha kejing em kejinga kadai kani kejing jinjar kejing sitam ha kejing em kejingi kidai shibanta jong kejing em jenga ba jong pi kibreu bat kine kejing jinjar kejing sitam kibangi kendo kom ki kon kristan kidai kita ki mau jam sha keburam lanesh ki mau jam sha ke jing job den matakadau Jisu habau kren chapang ka jing sha jitom jungu chapang ka jing yap ka jungu ha ka bakhadu u ai kata ka jing hikai ba un samipat ha ka buram
kiju ki ba manga ma phi ngi haban snuthu ha ka jing em ga jungi la dei kumu briu we ma ka prathei la dei kumu kon kristan ban em ya kata ka jing em kristan ga jungi ngi hab ban sha ya ga jing sha shitom jong ga jing em namar khlam yai lengba ga jing e ga jing shitom khlam yai lengba ga jing tre shitom ha ga jing em ngin nom la ban yo mat ya ga jing job ha ga jing em ban ngin nom lo yo ngim la ban yo mat ya kata keburam ha ke jing em jungi habangi pe ya ke jing em junga ko mubriu lada pikwa ban yo ka ying ka babha lada pikwa ban dap ka bam kadi ha ke jing em ke jung pi ha ban tre shitom pi ha ban ya leng ba shibun ba ki mau jin thut ki bawan ha kalenti ke jung lada pi ya leng ba ki to ki mau jin thut lada pi ya leng ba ka to ke jing tre shitom pi la ban yo ya ka bam kadi kakup kasam kababiang bat kaying rukumjo habangi pe ya kajing em kristan jungi rukumjo lada pikwa shisha banyo kata ka jingai e kita ke jingkurku ke junglei ha kajing em pi haban ya sha ya baro kajing e kibawan persya ya kajing em babha jung pi kajing pensoi kawan ha kajing em kajing shatenjo kiwan ha kajing em baro kita kajing e kinsawan ha kalenti jung pi haba pi em ya ka jing em basisha jong pi kumu kristan hanrei lada pi le persha ya kito gijing sneu haba pi le persha ya kito gijing pensoi ki jong pi da ka ba persang ban em ka jing em ka babha da ka ba le persha ya kito ki e baro da ka jing em ka bo jisu ulahi kai yang ban em ngila ban yo ya kita gijing kurku gijing u ban ngila ban yo ya ka bainong jong ka jing suk beneng bat ka jing suk ha kana ka prathei kane ka bau jisu kwa ban hikai yang a bade phi lengba ka jing hikai ka jing u bat ka jing kran ka jing u shapang ka jing sha shitam bat ka jing yap bat ka jing mi pa jing u ha ki sanran ki jing u ka ba ar pan ngi i ka bau jisu hikai ya ki sanran jing u ha ka gospel mamanta ka sngi supang ka jing sngerit bat ka jing penrit yalade hakmat jongkiwe ka parthai ka hika yang abarepi lada pikwa banlong ba krau lada pikwa banlong tau bru ba paunam lada pikwa ban yo ka kerteng ka borom hakane ka parthai ka bamenta kane ka parthai jingi ka ong ba pide bandan ka kerteng pide bandan ka ta ka burom ha ka burom jong ka parthai pide bandan lut baro kijing don jongan ke perthai kijing long jongan ke perthai kane ka ba ka perthai ka hikay nga ba de phi bat kane ka dai ka ba mangingi pediang bat kane ka nei ka ba ngingi le ha ka jing em jingi ba man la ka sngi klepep haba ngalong ubreu im ha kane ka perthai ha kane ka imlang salang ngakwa ba ki breu kini thu kinyo i ya ka kam ka ba ngale ha ka jing em den matakraw nga persang da ka bor breu ka junga nga persang ban yo ya kata ke kerteng da ke ba le ki kam ki basnu ki le ki kam jong kana ke perthai kane ke bangi i hakine ki sngi ki baladep hakapor election ke jungi baro ki kertong ke jungi ki le ki kwa ban yo ya kata ke buram den mata krau ki persang ban yo ya kata ke buram ki persang ban yo ya kata ke kerdan da ki kam jong kana ka perthai om da kita ki jing hikai ki bau jisu hikai ya ka gospel om dai tang ki ne ki ro he ki ro han yan rei wat mangiru kata ka bang ngile kata ka bang ngisnutho kata ka bang ngipdiang ha ka jing em ga jungi han rei jisu ko han men ko para snap manta ka sngi u khot yang abade phi lada phi kwa susha baki breu kini thu ya phi lada pikwa susha banyo ke borom hakmat kena ke perthai bada khmat jong blei pidai banlong ubaret tam na kibaret pidai banlong tau breu ne ka breu ban sakri ya kiwei namar ka jing sakri jong pi ya kiwei ka jing pediang jong pi ya kiwei da kata ka jing snguret ha ka jing em ka jong pi kata ka ba pan krau ya pi kata ka ba ai borom ya pi kata ka ba pilong tau breu ba pediang hon hakmat jong blei kata ka bau jisu ukwa yang abade pi ban hikai yangi hakane ka sngi lengba kane ka gospel khamtame lengba kine ki atali ki mat ki pusan ki ba ngilaban yo i lene ngilaban pediang la ka na ka gospel ba menta ka sngi dei mata ka daw ko han men ko para to ka menta ka sngi la shai ka sngi bat hakis sngi ki babot jong ka jing em ka jingi ngin persang ken ban pediang ya ke jing e ke jing shitom ha ke jing em jingi kum obreu kum ka breu
But kum kita ki khon ke jung blei ha ke jing long Kristen but ha ke jing em Kristen ke jingi namar ke jing shashitom namar ke jing le tang jingi ban le persya ya kita ke jing sneu ya ke jing jing jar ka bangi yomar ha ke jing em kawan ra yang i ke buram ha kan ke perthei but akhmat jung blei but kum juru to kan ngilong kita ki bas ngeuret akhmat jong ki wei ngin pediang ya ki wei ha ke jing em jingi da kata ke jing long bas ngeuret kenang ba ngila ban yo kata kaburam kanam hakmat ka parthai bro ka wei bat kum juru hakmat jongoblei ngi duai jajar manta ngi pan ka borno trai bangila ban pendap lana ban penurlang lana ban em ya ka jing em ka jingi kat kum ka jing hikai ka bo jisu hikai lengba ka gospel bamanta ka sngi en yoro yaw jisu Christ Nom lai chinom amen. Tong yin yang yin plai la ka jong ka chingej nga ngej bor baro onong tao ka paneng bat ka khandeu barao Jesus Christ khon ba marwe chungu utrai chungi ya balapon no man sem bakhoj ya balakhana kamaria thesati la sanar phna yu la tep la yab yu la yash ka bayab ha ka singi ka balai la mi pat ni ka bayab Ula kiu shabneng usong shakamanu blay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke be embet ke bayab ngangai dhau man sem bakhoj hakabalang katalik bakhoj ha ka jing salok ke khoj ha ka jing map ye ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nripusau. Toduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ma pedang hunak madu blay kupa badan bor baro So try pideng jingknya nek jingki nak ka jingro ko buro ma kerteng jungu kejung matoy ni bad balang ko jungu baro ko wei kat ba ngile niam ya gijing maya jong me kotrai dag ba pendep ya ka badai hok ka jong me ngi kerpat red ya me ba kane ka ba ngi trua shaka burom sem jong me kan yalam yangi sha ka jing pen em dau Chris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi Ringkat bat piru. token tu yalaki danod Ikan tiwaki sau try. tong nang utrai blay jungi Kai song hok bat kate. da shisha ka long ba shong hak bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bat bom jikut namar kumba mela thau ya ka jaj ban reu leng baw khon ba i jong me kum ta hero leng ba jung u mela pan thamai ya ka da ka jing i ba krau namar kata ka dei hok ba ki jin thau jong me baro kin sakri yame baro ki balaj em kin ya ro yame bat baro ki ru khoj jong me kin kerkhu yame da ka we ka danot
บัดกเวกมันเสมบัดกุมจามังอีโรงีไอน้ำยามีกัดบาดากจิงกมันงีเป็นปนายามีจินอม Bakhuid you try Bakhuid you blank bad berjaya kidam dakaburam jong me Rayo sana shatrong Rayo sana kemku Rayo sana you play junong Ya royu tabawan Aga kerteng utrai Leng bad berjaya kidam Dakaburam jong me Rayo sana shatrong Rayo sana klemkut Rayo sana yublay junong Dasisha melong Bakhuid kotrai katame jong gijing kuj baro. Namar kata ngikerpad yame to pen kuj pen kentang ya kine gijing terwa jongi. Da kebapa yamen sim jongme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres. Hakapor baladino yu badala kamon sngelba ula pediang ya ke jingsha shutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ay hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jongga jutang batmai bat bom jukut ya kebayan penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi bam yune ukbu Bangi dia kane kakuri Ipen praga jinyam jong me kotrai Kadadu menwan namar kata ngi gibapan menta ya gajing yap bat gajing mi pa jong u ngi terwa hame kotrai Yokpu jong kajing em, bat yakukuri jong kajing pen em. Ngi dai ngu adam namar melenyew yangi. Kibabet ban yang hakmat jong me, bat ban shakri yame. Da kebas ngawret ngekarpad yame, bangi kibayo benta hakamet bat kasna mukres, ngilong kiba lapanyatali kaway daw men sim Bakhuid. Token mau kotrai yakabalang jong me, kabala priang hasatala kapertay, bato penjana yaka ha kajing ej. Rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi. Uwal bad marwen yu bishop jungi. Kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo. Token mau ya isyakri jungmi. I pa yus tempun. I pa jong ikong Argentina lengkoi. Isyakri jungmi. Ya bemalakot shalade na kane kapertay. To ay ba mai ba yalong kaway badu kun jungmi hagajing yap kum ka jungu.
ilong kawai rubadu ha ka jing mi pat jong u tokan maulem ru ya ki hanmen ki para senrang bat kan thei ki balyot hia da ka bakrmen ya ka jing mi pat bat ya barok ki balaklat no ha ka jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing sai ka khmat jong me to isne yang i barok ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the sati Bakhuid ka kmi jong blai ujes Bakhuid ukurim jongka ki apostol Bakhuid bat barok Bakhuid ki balapen sing bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat begin ira bat pandon borom ye me daw kon jung me uji sukres dau lembatu bad hau kan long ha me ublei kupa badan bor ha ka jing long ka we jong men sim Bakhuid barok ka borom bat ka jing ira chinom la chinom amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong panem bat kumbal hikai ngi dakstin blai ngi nut ban ong kok pa chungi ba beneng kalong Bakhuid kersteng jume kanuan kahima jume kalong kamon jume ha ka kandeu kumbah beneng rai ngi menca ka jungbam jungi kabah halas ngi batuma bengi keringkang jungi bangi rima beki snewi badalak yang ni sa ka jing pensoi hanrei te penlai jangi na kebas sneu to penlai jangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop mangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ka buram chinom la chinom kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga nga ai api wat pe yaki pop jungi hanro ya ka jingei jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ube bat basan shar chinom la chinom amen ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bat pi rangkat bat pi ong ine trua ya ka da ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bat pi Go kun lang bro du play Making people birthday Those girls in a yagi Go kun lang bro du play Making people birthday Those girls in a hakmi ukun lang brod jong oblei hakmi bakit no yakipop jong kaprathei suk yangi bala shakhat sha kane gijing khawai jong ukun lang brod ko kanrat ngam shong hok maman rung apo kayin ka junga an reish ong tang daktin kamen sim junga kan sakia hi kamat bat kasnam kris kan ri bat kinyalamini sha ka jing em bom jukut amen.
Chris. Kamet Basnam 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 Chris. Imane yeme ku Jisu, ngi yeme ku Jisu, namar melong ublay jungi, namar melong ubeij baton jungi, namar melong unong suspa unong kon em jungi, ngi imane yeme ku Jisu, korpange ha kane khlemat, kane kapor ka Bakhuid kapor ka kencang, ka bamelai hangi, ka bamemehi pelawan benrung ha kedanut ke jungi. To ai ba Jisu kane kajing mane kajingi kajing it kajingi yame. To ai ba ko Jisu kane kajing wan rung kajume ha kadanot kajingi ha kajing em kajingi kanang ai boringi kanang pan klanyangi bangin la ban em ya kajing em kom ke Kristan kam tam e ban yai ne
ha ke jing em jungi ha ke jing long jungi da ke bale prasha ya ke jing sneu da ke bale prasha ya ke jing penshoi ya ke jing wet ke jing wa ke bawan ha ke jing em jungi kum ke kristan bangila ban yo ya ke boram bangila ban yo ya ke ta ke jing kerku ke jume ya rab yang iku jisu bangila ban sakri ya ki wei pat ki para breu ki jungi da kata ki jing suret ke ba me hi me kwa yang i bangin sakri om melong kita ki bakrau la ne ki bakmadu hanrei melong ki bakhadu tam banyo ya kata kaboram banyo ya kata ka bainong ha bakut ka jing em jungi na kanek perthei ko hanmen ko para da ki jing kermen bar ki jing tengen ha kris token in duai akan aging duai lakmen Jubilee arhajar arhusan kok pau bahabneng to ai bagajing e kabamel ai hangi hau kun chung me Jesus Christ berbakat leading jong kejing isbun kan klang hakidon no jungi dauman sim khoi kan kersiu biang hangi ya kejing kermen bala kerku na kabanta kejing wan kahima chung me to ai ba ke jing e chume kan kala dur yang i sha ke nong lor lang kha bom ju song thai ban bet ya ke sambai jong ka gospel to ai ba ke to ke sambai kan kala dur na shapo ya ke jai tan reu ba ke prathe mariang barok away ha ke jing kmelan ti batikana ya ke beneng batamai ba ke prathe batamai ba anga ki bo jong baman la weng no ko boram jong me kan tan shan chinom to ai ba ke jing e jong ke Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ke jing kermen ya ke jing angut ba ke tiar jing kan show habneng ai ba kata ke chu ke jing e kan tan piang ke jing kermen ba ke jing sup jong nong suspa jong i satla ka perthei shame ko ble jing i bala kerku junam kan long ko rom ke jing ro junam amen kok pa jong i me kanwan ka hima chume kalong kamon chume hak khandeu kamba habneng to ai ngi manta ka chimbang chingi ka ba hala ka sni batama be ngi krengkang chingi kumbang ro ki ma be ke bless new yangi badwa de lam ngi sha ka ching pan shoy red pala ngi na ka bas new amen kuble kumaria bada chinga e try to mat pa de ku yi pa na ding kan tai malak ku yusok po chung pa chisu Komaria Bakhuid Yokmi Jong Lay to the wine of Banta Chini Kanopop, Banta Patakapor Kichinya Kichini Amen. Kaburam, Hapa Badakun Badaman Sim Bakhuid, Kumba Kalong Kabaman and Kong Kumju Matabat Barabo, Janam La Janam, Amen. To in Yaduai To I Nikarpat Koblay Badan Bor Baro, Bangin Yomat Yauso Jong Kata Kabangi Yopadiang. Kum kasos kular lengba kine kijing maya daw kres utrai jungi amen utrai don rengkat bad pi rengkat bad pi ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badoman sem bakun amen tolisuk ij basikri utrai da kijing embabha jong pi ngis namu yaw blay number laispa khat laispa khat Kristen baya jalan ti
buram hukpa berukun ham sim Bakhuid paralong hamba menikong jumpa tahun berabo jenam la jenam amen. En ya rai try Jesus Christ jenam la jenam.